Kajing puli na kitab Exodus kalenong ngabalahi kadukot kabakat lahi du barko. Nau layat sengau ya kecil utrai kabami nau dieng sanyum. Moses loong hoblay ladang alit shikipa Israel mangi yatho yaki ublay jungki kepahataman jung pi ulapa enga shapi. Malada kin keli yanga ka ai ka kerteng jong u kumnongan ong yaki ublay ula ong hau Moses ngalong nang chau la pan buat to ong kumni hakipa Israel ngalong ula pha enga shapi ublay bala ong ru ha u Moses to ong kumni hakipa Israel utrai ublay jongki kpa tamen jong pi ublay jong u Abraham ublay jong Isaac bat ublay jong u Jacob ula pha enga shapi kani kalong ka kerteng jonga junom bat kumne dei ban ken mawe nga hakipateng ban riu baro kilej balum lang ikitamen kisan Israel bat ong haki utrai ublay jongki kpa tamen jong pi ublay jong u Abraham jong u Isaac bat jong u Jacob ula pau hangau ong ngalapet tho yapi bat ikata kabalale yapi ha Egypt bat ngakular bangan yalamno yapi nak jinjanjar ha Egypt Syakari jongki kanan jongki het jongki amor jongki peres jongki hem bat jongki jebus kari kabatot kadot bat kangam kensan syari kaktian jongpi mapi pat bat kitamen kisan Israel pinle chaus ke Egypt bat pin ong hau utrai blay jongki Hebrew unia kando bat ngi temen tangi karpat yapi sya se bengin lej lais ngi lenti syari kenja ban terwa jingknya hau utrai blay jongi ngate bos ke Egypt un sa sya yapi ban lej lem dapen bor daga kti badon bor kumcangan kener yala kakti bat ngan sempat yaka Egypt deki kam pla baro kibangan sale haka hadien kata unsa sya yapi ban len kaktien jong utrai kasam kabashis paksan utrai ukan mau junom yala kajutang toingo utrai chupen benai ka kerteng jong u tui thu iki kam jong u hapeneng kipat ban riu chukan mau ki kam ba phla bo lale iki kam ba jong u bat ki tien bishar jong u utrai kan mau junom yala kajutang ukan mau junom yala kajutang kajingkular bola pen scam na kabenta si hajar pateng ban riu kajutang bolu yete badu Abraham kasuskular bolu semai hau Isaac utrai kan mau junom yala kajutang ula ai ki pa chuk u kajing roi ka bakrau bodula penlong ki bakham khlan bani kinong shon jungki ya ki ba ula pen kala ki do not bakin isi ki pa chung u bat bakin le sianti ki syakri jong u utrai kan mau junom yala kajutang teula pha Moses ro syakri jong u bat yu Aaron ya baw la jet kilapen i kidak ublay hapadeng jongki bat ya kijing phalla jong u hakari uham utrai ukan mau junom yala kajutang kajing puli nai gospel bakhot kat kumu Matthews kalenong bakhat wei ger khat arpu pra hadu balai pho Jisu laong tawan shanga phi baro ki bashutom bat ki bakia jingkit bat nga ngan penchat hat ye phi toba ka juwar jonga bat to hikai nanga naba ngalong bajamnut bat ubasngauret ka to non te phinshem ka jingcha that na ka bencha ki ben sim jong phi naba ka juwar jonga kalong ka basuk bat ka jingkit jonga kalong ka basting the gospel jong utrai